KCTV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, the Maxi Sport Scooter Aerox 155. Ringkat baka net foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dob ying jompi. Everything you say to me takes me 1 second to the edge. And all about to break. I nearly run to break. 'Cause I'm 1 second to the edge. And I'm about to break. Kumshi benta ka jingrakhi ka Jubilee Rupa ka Khasi Students Union North Khasi Hills District Unit kala penchna mons ngobha da ka yeng ha ka wai ka longkame ka bala mat shibun ki jing e ya ka yeng bala shna karpang da ka KSU North Khasi Hills District Unit ringkat ka jingatrai lang bat ka KSU Pahams AM Unit la IT sha ka longyeng ka kongsil malim phoi ka badon arngut ki khun kan thei bat arngut ki shinrang kat ba khpa jong ka ni ka yeng ka sem ula khla no bat ino shadien yala ka kurem bat ya ki sawngut ki khun ha ka jing IT ka ni ka yeng la sakhilang da president ka KSU sengkme usamla lambok starwell marngar ubla longkom ukongsan haringkat ka jing edon lang jong vice president usamla biang bor palyar president ka KSU North Khasi Hills District Unit usamla Ferdinand Kharkamni u assistant rang bashnong jong ka shnong pahams e ba wan prang sumer kinong elam ka sengen thei bat kiwe Isham pat new i ya ki babun i chinge ki ba ki pardo pasnam jungi ki kandu iso ke dram lang i perkhat om tang bungi keren ye ki isu handai bunsin bunwa ni persyang ban kener ki cingirap da ke bormet borpha le jungi pardo pasnam kat bangla i bor bat kata kadai sibenta ka jungi ba ngi kwa ba kitkot bat kejat kintu pro kawai kan yakiu kan merat mare lang hakju kalenti kabang asosi kalong ke jingya nanti kum jong gajat penreu bat ni krendu ya jingya nanti jong gajalai pro kawai hakini kistan po teli kisnan kibabun lebih baik kilong yiem ki perdo persnam haklan cinu pring utram hidan bat kimbomdan hidan ki rempi yang ki khot chung chai pari gum chumladan wat ta tanom yeng ro simpar khat ni snow bang lamare ta ka spa snam ba apoi ka chingki urat bat ka chingya sakmat chung tak puli puti ka chingtep handai lading ngam chliu pat hai penta ba per hakis no ki thau ni tang bon ki chingduna chung ka chai pindu ro koi ka pelong ye ki isu ban sem yo kom kini kelenti om tang ni yui pat kisnong ladap panirap kat pangilai kamut bah ki isu kadon ya ta kamang ni ta katak ka bha pisa andai nidon tang ya ta kamang jong ka jingit klik dik so dabram bat ke jibomla pat supet tang jong ikmat le jong ki podo pasnam ka bagi kenduk jingi jangan nget bakani ka komperkhat padan ke jinga trilang kadai ban pur bat ban sukthi aman pat kiwe pat isno nomor bonsin ka jat tentu go jongi ndala biang ka kerpong yeng la jong ngempetsu ka ibajia surut sekya telangi don ja ka jong kata ka jingit kli ban kentiu la jong parari ki perdo prasna ngidon kam ban pet surut sekian ki jingjia bat ki bala kita ki marjan mapai kandu akan mau apa ban lang shop kan ka klam Kuwait kat kendai. Haka keseng persang ban kener ke jingrap hak benta apa per.
hang tu bat misian nginam subun ba kelong yeng ki ba kamai masngi bam damia handai kabang akwa ban perkhat kwa ngin ya perkhat kum gede kesingi asyem ikum kum ne kabu ban persngu man pasat jemut lang spi kum ki perdok parasna ngia ut ngia jaumat ngia terha kum i dekat jong gajat penreu handai ya kedomet bat dok song pas dang ban ngut ban klong de ki wepat ki beruna sabah abang ya kendu katu ka dengut kita ki bais yang jong ki jat ki sama baseng le jong ki kam ni ki sini niong ni hapan khang kerdap no ki kam gajam abang i persang ban yang ni jong ki jat ban biang ka mai gaji pengidan gaji temu ban yerap ki podok parasna yang rei mentangi hapan khang kerdap no ngabu gaji kali balai hap khang kerdap ya ka kam jungi lawan kini tak ki beruna sabah ngong hakunu kur kom ki sukni basosi kalong ba kajor pelat kata kabinimi kita badan obat jolakam jok kesencar kadar hakerteng jok kesencar kadar kelas sedang bakni jentet no ya kakam gajam cuki samla bayang kejong kijat abakran ya kata kalong dialor kata kabentak kebakum kejat penriu kum git khot jen penriu ni bat ni yatsa di kejing die kejing jar kani kadi kapor yangi iwai pipai pang khat thman kani kapor yangi ban sothu balai kum kajat penreu ngi hak pandang ya kendu yakini jingi na kapor balai hari lejong tang ketunumi ngimdan balai hari lejong tang jaka bacna ying ngimdan kasukot sa hakta kasongwa kum kai ginok chong snong ki ka snong pham sim tapi don kununu gi bentang bi kendu na kaliang jok seng idon senda pat ngai persang hi bor pedet jungi pan tanrong ya kakam nam ta ka jempet jengpiang jungi podok parasna kadon kawai bangalik ban pli ya kawai kayeng jok kon subat kawai ke caka pakana kaliang jong kayeng kelano jong ka seng kelano pasno senyang kadon babu jengkeli nai ki siu kayo pisang ban sna ban asubai ta kayeng ring ong kaki siu kam ruspa hak tak spa hak pisahan rei ngiruspa kamasim panok senyang itu pyong podok prosna miet bat sngi it khot juga seng kitrei borba ya ka ei buki yo bai bala teng kilai lum jalang kumno ban yo thetar bantai ta kayeng nam ta jingdon kam jong kita konsubat hanrei teng hajingyat nanti pun sin kan mau kajingduk pun sin ni kran sepang kajingduk mereka jingduk ke pasar kaitam ni sengi kadai kajingduk ke bakon tang halade tem dat ngati pat kaspa ke bakrau tam kadai kajingit kli kaspa bakrau tam kadai kajingi ai mar kaliang ban kitlang jak khia ka syon ju bi pat ni hak ni kaslan ju pertai kan mau nginum sak serta ka jing bat na lenyok na slaju pertai jak khia ka sengi nginum kit ye jingdon jing na slaju pertai ada kecing perkhat ni hapan perkhat kalong ni hapan perkhat jeladi ya kai bo blai lu ku yangi hatong la kner tinam ya kita don kam kecing yarap bajo sin kesngi yo ngin hapan ai jing khen sikihma jong trai ni sima jong nang tha lamba ku keni kesngi na kaliang jong kaseng ni bro ko wei kam tam kaseng kemi ibu tang kecing ku kerdo ni keni kalong yin kam tam ru ya ki su not kasistrik ni bro ko wei makanang la ya ban petmi makanang long ka yit kmi bat kasrak ban tebe jing sai ban aji kerman sekitu ki loying bladon ka citu jing kerman ublai nong ai ka jing ka buj bat ka jing sta wa sampang ya ka dor basnong iseng samla iseng lokmi ban ai kum kani ka timbok ka bayan kum kani ka singi kanya telun na ka wai ka singi sak wai pat ka singi bat ni kmi lenti ta ka jing trelang ta ka jing teronglang ya ka kam ngai peki long yeng long sem nang ne nasional kena mat su ya kita ki umat ki hapan mat banjau na kapor support ke su not district ai ka long kom kita ka chance ngam ka banyak kita ki umat tu ki long yeng per ibe kendu jinge per yim ji ya kendu nadu ka pasdam andrai hakani ka singi ka sobanai ku blai kerpang yipi ba lemba jong ka jing ai sobha jong pi bangile ya de ka banta jugi bang tremon sobha kulum lang nadu
ki nokit kamshnong bat kumjuru ki sengsamla jilala man pendap bat kum sebentar bangin sa kemau ban rakhe ya ka silver jubilee jong ka KSU not kasil district unit nadu sedang kat kenai spak kenai penyo bat hadu mentau sedang araja arpuan bat kadairu kasin ke Beningkong ke Bandar Liang kum kaseng ka sedang yauneu sedang shoban kot ban lomba jong te de yeng bat sekiwi wiki program ka ba ngin sependap te klem daklet ru ka ba hani gopor ka ba nadu ki khot jong ka nongpo town unit ka nongpo circle pamsen unit bat kumjuru ki nongkit kam batrai yang ka yeng haji ngelam jong ujoy yoi ba ka jikstat tray ka jong pi bat ka jingla ka jong pi ban sim igdor boduna ban pendap ini ka yeng wat la pitrai pelat ya ka prakan taru bat ngaso manai kubleiru ya ki ba no sniang ki nabar jong kada khot jong ka district bat kumjuru ki nongilam jong ka district ki blon no sniang wat la kilong hakidu ino bentaru ngaso manai kubleilang kumlang ipi borok kai ka ba ni so don kam haba ni tunrong lang yang ni ka kam ka bodet ka jongi ka jingyat lenti jong ka ni ka longying hoi ka ni ka longying ka ba syam jenjar henrei kamla ban ngin ya kendu ya ki markmat ko bangolong bende henrei ka dei tre stom jong ka senglong kubi ka balapan i yagi shwa ki saw san banai ai but haji ilam jong presiden bat secretary jong senglong kubi pamsem kila poi kendu syangi but nangiru kum ka district ngila shimrai hadu lai banai ai ban pentingna ba ka desha kalongying ka benongkam ka jingram but ngaong ipi kala banon ka jungna shibune hal yang jongi bangin tei kanu no kalongying namar kibun kilongying ke basyam shisha ka jingjinjar henrei ka epat ka bangila ka badon hok banyo pat ni hapai kita henrei ngimong pat bangin sange nakaliang jong kinongilam jong district banirap ye kinu no gloying syam jinjar lakadon kapor ka ba ublein kurku kampun yegi bat ngiru ngino sniang sekwi pat kilongying bantei kum kine kayeng bat ngaso ba ka jingdon lang jong sidong ru ka bala IT kum ya kene ka kendo sya kene ka longying ka ikong selama lumpoi ka dei sibentaru ka jingno sniang ka imlang asalang bat kade ka sibenta habangi ya ka jai menreu ka dei hi banlong nadu karempei nadu naslam jong ka shnok lane naslam jong ki sengsamla ban naslam jong ki lokbi ka bangila ban tunong lam habangi yakun namata ka jai menreu ka baskem laragi phaipat ya ka jingjinjar kum ka jai menreu ngani thu epi ki parado ki pasnam jungi ki bodon hapo ka jela ka jungi hoi ngi don shisha ya ka jing songsuk songsngai henrei ngi jinjar sibun ladangi parkhat pat ya ka jingwan bu hai sidong jong ki nongwei atino kayo na kaliang tukaseng sapli ni perda ba mau koteng wat pro ni pan panas non ba nadu tukaseng ba nadu ka khidmat ni IT ka yang sentra yang ban pet suma ban insong ban sa makanya kada ti ko barka na kaliang joki siu kelak jom podok persna